Hashwa bakirang ngelekai under 17 but ki official jongko Dihar Presbyterian Secondary School ki banle mi khmat ya garib hoi district bane shimbanta ha ka state level Subroto Mukherjee Cup R1000 R4R ka ban sedang nadu lasai ka sengi ka R penriu tarik unaitung R1000 R4R ka banlong hanong ba Shillong kinong peniai bat kinong hikai school jongko Dihar Presbyterian Secondary School kila penlong da kajingilang kabarin ban penkop buram kum kajing ai mensim bat kajingkur khu kerdo ikite ki rangi lekai ki ban lek mi khmat na ka district bat iki official ru kumju hagani kasngi lai don ban ai mensim lang ikite ki rangi lekai da kajinge don rengkat uba people thank you uba de president rangba ka RBYF ubala no senyang ru da ka song pisa bat harengkat ki t-shirt kum kadak kajing snok tilang bat kate ka school nalor uba people lai don lang kinong penya jong ka school ki bakenthop utemen basan o lingdo ubade president managing committee utemen basan RB Shadam ubade secretary managing committee ka kong J Warjri kabade ka headmistress jong ka Dihar Presbyterian Secondary School urang ba snong ka Dihar uba Romel lingdo lembat kiwe ki blai don lang Nakaliang ka dorbar snong Dihar kum kadak kajing snok tilang bat ka tega school kalano senyang da ka song pisa ha ka juga por la penko buramru iki samlai lekai ki ba klem syajit ban let mi khmat na ka district Henry ki bala wanra pat ya ka jingjam ya ka tega school te ngi sutunan ba kam football ba mentar ngi jengtip ba ka school jong phi na po ka Dihar Presbyterian High Secondary School kan di sibenta ka state level jong ka Subroto Cup kadi jing sarong ya kani ka snong ni baro kawai ka bayo simbenta na kaliang jong kani ka school hande na kaliang jonga kumunong iram jong kariboy pan nga sarong ba adi kawai na pleng ka school na po kariboy district de manus nem lese ngiyo simbenta de mtaw stem pan ngi ba kadi ko Dihar ba ni mi nanti ba pipinora ka jing sarong ya ka tem riboy baro kawai na mangi mi ba ngi yugi manakani ka bangilong hakalay tarik balay snem arpo ngiyong kanumot ikun samlan na riboy district isimbenta football hati cingil akay po SPL ngimpat ikan sa bar jung SPL and ikan tang SPL ngi ba ngimduna ya kinru po prangut ikna snong na riboy district isimbenta po ka Shillong Premier League te kadi kajing som salong bat kadi ka benta ka jungi kinoiram bantentiu ha ka kami lakay football nama football menta kam de issue kajing lakay tam kilan met bat biong ngan practice ngan bahamet ngan ritpo kam de issue tangata kala de kalat kamai kaji ni naka state jungi don ba Eugene Brewe player di pau ha bat dangi tip gol di player baram tam hak stem bala dep batit ka kawai na playing club ka pau ka ISL ang sikintin pa nganong sikiba pide ban sumusarong yaldi pa pide na po ka district Limoy but sisin bang itip yaldi bang idi na banging sumusarong ya kan saka ka bangingi de ngidon tang kata kan wara ka burong pat ya ngi kinong ilam ki badan rupa ka district kajing tu yung ya pigi player mentangi la job haka district level ngim day ban ju huntang bangi job haga state level ka bangi day ban don haga jengmut jungi kalong ngide ban job hadu kan national level wat kemen tam ngi job haga liang juga state nama dangi lada pi hunno kunta lesengi poi hante ngi ala kai ngi la poi tang semi final haga state level don jing siu rem ka bangi yo mangi ke school baro ka jing lut jing step ka bede bat pigi player kala pembiang maka nakaliang ke state